Mynta ka sngi ka 14 tarik u Nailar 2024, ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, Umden Circle, hapoh ka jingïalam u samla Phondar Syiem kum u president bad ki member napoh ka Umden Circle, ki la leit sha ïing sah i samla Senebi Syngkli, iba dei i khun jong i Bah Carlos Syiem bad i Kong Jacinta Syngkli, kiba na ka shnong Lumding, Umden, Ri Bhoi District. Ka samla Senebi Syngkli ka dei kawei na ki thei samla kaba la ju jop bad wanrah nam ha ki rynsan bapher bapher ïa ka thaiñ, ka district bad ka state Meghalaya hi baroh kawei. Ka seng RBYF Umden Circle ka la leit ïarap da ka song pisa bad pyndeng da ka jaiñ ryndia ban ai mynsiem ïa i Senebi Syngkli, ha kaba kine ki sngi in sa leit ban ïalehkai ïa ka arm wrestling sha ri Moldova. Haba ai jingkren na ka liang u president jong ka Umden Circle, u la kynthoh ruh ïa ka sorkar ba kam lah ban ai ïa ki jingïarap kiba biang. Haduh mynta bun ki samla kiba don ka sap ha ki kam sport bad kiwei kiwei ki duh mynsiem noh, ki hap ban ran shadien namar kim lah ban pynmih pisa ban kyrshan ïa ki kam lehkai ki jong ki. Bad u la bynrap ruh kaba sheptieng ka long shisien ka sngi ïoh kine kiba don ka sap ki long noh ki runar ki dakait namar ba ka sorkar kam lah ban kyrshan ïa ki sap ki jong ki, kiba bun kiba ngop ha u drok bad kiwei kiwei ki jait basniew. Khamtam mo, ngi kloi ban rong lem, khamtam na bynta i Miss Senebi Syngkli ba dang pyrshang ban ïaid shaphrang ïa kane ka kam, namar kam dei kaba suk lada ngin lehkai shabar ri ka jinglut kaba bun. Te nga kyrpad i phim dei ban duh mynsiem, lada don kano kano ka jingeh phin sngewbha ban ïathuh ïa ngi kat kaba ngi lah. Lada ngim lah lade ruh ngin pyrshang ban wad lad sha ki bor kiba halor lane ha kino kino ki bynta. Ngi sngewsih ban ong mo, namar haduh mynta lada ngin phai hapoh ka sorkar jylla ka jong ngi lyngba ka sport department, haduh mynta ngi i ba ym don ki policy kiba thikna kiba don ban kyntiew ïa ki nongïalehkai kiba pher bapher hapoh ka sport department. Lada dei ha ki football, ki arm wrestling, ki karate bad kiwei kiwei bynta ki sport kiba don hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Hynrei ka sorkar ka jong ngi ka shu lap miet tang kumno ban ïalam bakla ïa ki paidbah lane kam leh ha kino kino bynta. Hooid, ki khynnah samla hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi bad ha ka jylla baroh kawei shibun ki don ka sap, hynrei kaba sngewsih ban ong ka long ba na ka liang ka sorkar kam ju ai mynsiem. Hynrei kiba bun ki samla ki phai dien noh. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ïoh lehse shisien ka sngi kine ki samla kiba don sap lada kynthei lane shynrang, shisien ka sngi ïoh lehse ïoh ki kylla dom na bynta ka sorkar. Balei ki bun ki nongdih drok lane ki nongleh kam kai, hynrei kiba bun ki dei ki nongïalehkai kiba don sap ha ki football lane kino kino ki sport hapoh ka jylla ka jong ngi. Lada phi phai ha Shillong kiba bun hi ki dei ki nongïalehkai sport. Namar ba ka sorkar kam phai khmat ïa ki ban ïarap ïa ki, kim don ki policy kiba biang ban ïarap ïa ki. Hynrei ha kaba khatduh ki leh kumno? Ki poi ki ngop ha ka kam kai. Bad ynda la ki ngop ha ki kam kai, hynrei ka sorkar kan sa ong ïa ki ba ki long kiba sniew. Kane ka dei ka sorkar hi kaba bakla. Jaka ba ka ai mynsiem ïa ki khun samla ki jong ngi kiba don ki sap kiba pher bapher, hynrei kam ju ïarap ïa ki. Ki shu long tang ki langkñia, ki shu kut tang shiteng por ha ka jingïaid lynti ki jong ki ha ki kam sport ki jong ki. Na ka liang ka dong ka thaiñ jong ngi hangne Umden ngi sngewkmen eh shikatdei kumba nga la ong ïa phi. Namar ba ngi sngewsarong na ka por sha ka por napoh ki dong ka thaiñ Umden jong ngi ki mih ki khlur ïalehkai ki game kiba pher kiba pher, ym tang ha ka arm wrestling. Hynrei kiwei kiwei ruh ngi la ïohi ha ki news ki media, ngi ïohi ba la napoh kane ka dong ka thaiñ Umden ka jong ngi, ngi ïohi ba shibun ki mih ki rang ïalehkai, ki thei ïalehkai. Te ngi sngewsarong bad na ka liang jong ngi ka seng ngin ym kut tang hangne, hynrei kumba nga la ong ïa phi, ngin kyrshan ïa phi kat kaba ngi lah, na ka por sha ka por ngi ai mynsiem ïa phi. Bad nga kyrpad ruh ïa phi ka ïing ba phin ym dei ban rit mynsiem. Mynne haba ngi wan na Nongpoh ruh ïa Miss Senebi, i la ong ba i shem jingeh shisha, hynrei jingshisha nga la dei ban ran dien noh ïa kane ka kam. Namar ba kaba ha khmat eh ka dei ha ka liang ka pisa ka tyngka. I la ïathuh ïa kata. Hynrei nga ong ïa i ba ym dei ban ran dien, dei ban ïaid beit shakhmat. Ngi pyrshang ban wad lad kat kaba ngi lah. Ngim dei ban shu kut tang tang ha kane ka lympung, hynrei i dang dei ban ïaid shakhmat ha kiwei kiwei ki lympung ïalehkai kiba don ha kylleng stlap jong kane ka pyrthei. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi kitbok kitrwiang ïa i shuwa ba in leit lashai lashisngi in la leit noh shatei shapoh Moldova kaba hangtei hapoh Eastern Europe. Te na ka liang jong ngi ngi kitbok kitrwiang, ngi buh ruh ka jingduwai na bynta jong i ban ïoh ka met kaba koit ba khiah, khamtam ïa phi kiba ha ïing ha sem phin sngewbha ban kyrshan ïa i met bad mynsiem. Phim dei ban pynduh mynsiem ïa i namar ba i dang don hapdeng ka jingïakhun ban wanrah ïa ka nam ka burom ïa phi ki kmie ki kpa, ki para ki hynmen bad ki kur baroh kiba don hangne. Khublei phi shi hajar nguh phi seng bhalang. Nga kum kpa Kynbi ki dei bym don lad, nga shu ïoh ka kam malu mala. Nga kyrshan ïa i katba lah lyngba ka jingai mynsiem phi don bok kumba phi ong. Nga ruh ngam bun ktien ban kren shibun eh. Nga sngew ïa phi baroh ngam lah ban jer kyrteng ki seng bhalang bapher bapher ki la ai mynsiem, ki la noh synñiang. Nga kum u kpa ngam lah ban pynbit pynbiang lyngba ka jingïarap ïa phi, phi sngewsynei lem ïa ka khun jong nga ka Synnibi. Nga ai khublei ïa phi baroh shi hajar nguh. To don bok kumba kren secretary ne u president jong phi ka seng RBYF. Nga ai mynsiem to don bok ba kan rah naduh ka dong Ri Bhoi jong ngi, ka Umden jong ngi Raid Nongtluh, khamtam ka state Meghalaya jong ngi bad kata ka ri India kan wanrah ïa uta u soh uba thiang. Don bok kumba phi ai mynsiem kan jop noh. Nga ai khublei phi tang kata khyndiat hi, khublei shibun.